Thubor nakaslem jong unongsan Hima. Nongialam ka BNP Metropolitan umohi busaman kuchin reposlam karta ula Khlad no akapor ba udang Leit Thep vote hakawe ka jaka Thep vote hakulna ka balasdang dagasngi ka khat atrik rempang ha Bangladesh katika jingja kalaja hakapor khandai biji minstap ha jaka Thep vote jong ka kulna alia madrasa ukochi ude secretary office barim jong ka kulna Metropolitan BNP katkum ka jingong jong ka BNP ukochi ulapoi hatiga jaka Thep vote ban Thep vote hendai la keno bagi Dkhot jong ka seng Jamaat ki bele per Shah kila Thombor yu hakaba ula hap ban mensau haka clear jong u kumta la ra yu shakawe ka hospital jong ka college doctor shimet hakaba ki doctor kila penbena bu ula Khlad no Metropolitan BNP media cell convener Mizanur Rahman ulethu u pratham alo ba ukochi ula don ka jingpang ha uklong snam na khamslem ha ulaong bakaladon ka jingkulmar hakate ka jaka na do minstap ka jingpoi kinong Thep vote baro ka wei kari ha Bangladesh kalong laipu ar point prabu prapasan ha ka leng ki laipu ar hajar hanyos pa prabu khandai tadi ki jaka Thep vote hadu ka por khat ar baje shtengsngi long u senior secretary ka EC u Akhtar Amen wala palat ar hajar ngut ki kertong ki don ha ka jinga khun ha ka ni ki election nda ka sngi hendai tang shispa khandai ngut naki ki dei ki kanthei Kidon palat shispa arpuhnyo million ngut kinong Thep vote ki bandrai ki kirtong ban pha shakador bar parliament ha Bangladesh namar ya kani ki election ke benta la penya da ka sorkar bashipor kabala khle do Muhammad Yunus bala yo e ka khusnam Nobel Peace Prize kabala kula ke election kabala lot ka bahok ban ka basuk kaba ula shimti ha upnai nailar arja arpusaw hadian bala phedri ka mintri rangba kari Bangladesh ka Sheikh Hasina Hakani ka election banjiat nong mikmat shakador bar jong kari Bangladesh ka Awami League ka balam khmat daga Sheikh Hasina kala Shah bandam ya khun ya ka election ka jingya khun ya kani ka election menta kalong ka khat hapadeng ka BNP ban ka seng Jamaat ka jingyo ya ki vote kalong la shai ka sngi ka khatlai tarik menta ubnai